Kat kine ki sngi kiba la dep, kat kine ki por kiba la dep, ngi ïohi ïa ki khubor kiba pher bapher ba don kiba bret ïa ki khunlung. Kita ngi ïohi tang ha ki dkhar kein, bad mynta ki Khasi Jaiñtia jong ngi ruh ki la leh kum kine ki jait kam. Bad ngi la sngap kum kine ki khubor ruh ba don kiba la shah pynïap, kiba leit shabar, kiba leit trei ne kiba leit pule. Bad mynta kata ruh ka la wan ha ngi ki Khasi Jaiñtia. Kine ki nongbret khun ruh ngi ïohi bad ngi sngap tang ki khubor jong ki dkhar kein, bad mynta kane ka la wan hapoh ka jylla jong ngi ruh kumjuh. Kane ka video mynta ka topic ym dei jong kane kaba bret khun. Mynta ngin kren ha kane ka video shaphang kane ka samla kaba la khlad ha Bengaluru na thaiñ Pynursla suba ba ka shah pynïap. Ha man la ki video jong nga, nga ju ong ïa phi ba shisien ba phi la leit ban trei lane leit ban pule shabar jylla, phi dei ban kiar, phi dei ban husiar ïalade. Bad kane ban ïalong samla bad ki palat jait ruh ka long kaba ma bha shibun ïa ki kynthei Khasi bad Jaiñtia jong ngi. Namar ïa u para jait jong ngi, ngi lah ban shaniah ïa u shibun. Namar u katba long, la long katba long ruh u dang ïeit ïa la ka jait bad u palat jait pat. Ngin ym shaniah ïa u lano lano ruh. Lada u ïeit ïa ngi naduh ka mynsiem ruh, na pdeng 100 ngut don tang uwei lane ar ngut uba ïeit shisha ïa phi. Bad kito kiwei pat ki ïeit tang ïa ka met bad ïa ka jingthmu ka jong ki. Shisien ba ki la ïoh ïa kata ka jingthmu jong ki, kin ïehnoh ïa phi lane ki lah ban pynïap ruh ïa phi, kumba jia bad kane ka samla. Te ngim tip mano ba pynïap ïa kane ka samla. Te kino kino ki samla Khasi jong ngi lane ki Jaiñtia kiba sah shabar ri ne shabar jylla, ki dei ban husiar ïalade ïa ka met ka jong ki, ïa ka burom ka akor ka jong ki. Kum kine ki jingjia ngi ïoh sngew mynshuwa ba la jia ha Uttar Pradesh ne Bihar ne Jharkhand ne ha Delhi ne Mumbai, bad mynta kane ka jingjia ka la wan ha ka jylla jong ngi, jylla Meghalaya. Bad kum kine ki jingjia ym dei ka sien kaba nyngkong ba la jia ba la khlad ki samla Khasi ne Jaiñtia shabar jylla. Bun ki jingjia por mynshuwa ruh nga ïohi, phi, nga trai phi la ïohi, phi sngap kito ki jingjia ba la khlad kito ki samla ha Gujarat lane ha Kolkata lane kumba ngi la tip ba la ar lai ngut la jia kum kane ka jingjia. Kane shisien ba phi la sah shabar jylla, phi dei ban kiar ban husiar na kine ki palat jait. Ym dei ban ïalong samla bad ki. Hooid, lada phi ïalong samla ruh te phi dei ban husiar. Kine ki palat jait ym dei ki jait lajong jong phi ki Khasi ne ki Jaiñtia. Lada long katba long ruh u jait te u jait hi. Ym dei ban shaniah ïa u palat jait.